ke jong belai ka don haka ya ka bor ka bapla na ka benta ka jingem ka jong pi bon sen ngajus ngau tenat banong balada ngidap da ka tien ke jong belai lada ngidon ya ka tien ke jong belai haka donot jongi ngidon ya ka bor kan namar ba ka tien jong belai kalong ka bor bon sen ngi akran ya ka jing telat bon sen ngi komplain ya ka jing telat kadau kalong kawai ni kidau kalong namar ngim dap ya da ka tien jong belai tongin ya pendap ya la de da ka tien ka jong belai tingin ya beteng no ya kaneka subjek syapang kisngi ki bakaddo tingi la ya keren la kato kat ne tayo namarba kadeka subjek ka bayar ka bajeliu ka bangim don kamban ya keren tang dep ngim dei ban ya keren tang dep nrei ngi hap ban ya keren hagarukom ka basyai ka babnia ka ban long jingkerku habangi ya pule ya kaneka subjek tingi la ya keren ya ka point balai ka main point balai ka jinglong jong ki breu hakisngi ki bakaddo bat ngila ya poi hadu ka bapra harai hang to mo hadu ka bapra ka jinglong jong ki breu hakisngi bakaddo ka wei ni kita kalong ka jing bom khoj lane ki bom khoj ya ka bangi pule na ka ba Timothy lai lenong dekat baar ter kumto kade ka jinglong bom khoj kade ka wei ne ki jinglong jong ki breu hagis ngi ki bakado oh bagi ya keren ya kade ka jinglong khoj kumban supen kan mau kendiat ya ka e ka bangi la ya keren ne ka tayau baladap ka jinglong khoj ka subject jong ka jinglong khoj kalong ka subject kabaladaan keren hagi ni kisngi kibabon na pedeng jongi ngihap bandem ka kli siapa namar ka trei donbor ka pop ka trei donbor ka jingbom khoj kala jo jaka hagi babon tongin yet yala de bangin namlong kumta ngin pen khoj yala de tingin ya poi syaga bakhandai ka jinglong jong ki breu hagi sngi ki bakado kaba kendai ka ong kibom it ialah ka kenja kibom it ialah ka kenja tongin tho kenja hang ne kamot kenja hang ne kamot Yala kayin kasem kikor kayin kasem koma kikor kikha bat ki parado parasna suang betul tak bat ki parado parasna kata kade ke jingmot jong ka kenten kenja hangne kibom it ialah ka kenja hakiski ke bakado ka jing it kan man khriat ong ka kten ka jong belai bat kane ka jing it om dei sho tang bat ki para breu lane bat ki nongwei lane bat ki breu ki bana jengai hendrei kan ne ka jing it wat ha ka bayadei bat ki bahayeng bahasam bat ki kor ki kha bat ki parado parasnam om don jing it sho lada enbo da kawai ka kenten paramangi ka jing it paramangi kala dokno paramangi ka jing it kala dokno bat habangi ya keren ya ka jing it ya ka yeng kasam ngakan mau bagadon ka jing ong jong gireu krau ki ong kumne if you want to change the world go home and love your family lada phi kwa ban pen kala ya ka perthai naka jing sniu sya ka jing bha let sya yeng sumar bat it ialah ka yeng kasam namar ba ka jinglong hakini kisngi kalong ba yeng hasam ka jing ya it kam don sho ujisu uladap keren shay ong bakinong shun jong phi kin long gi ba yeng jong phi
Tengok ailat ba mangabat mapi kum gikon ke jong belai ngin don ya ka bakum kata ka jinglong. Nang ta ka jing ya it ki kor ki kha. Ki bahaying ki bahasam ka bamut kum ta. Ka jing it para do para senam ka jing it para marjan kam don syo. Tang ka jing ya syrot. Tang ka jing ya nia. Tang ka jing ya bun ktin. Kibakum kita kibangimat agi ni kisni bat kidon ki breu kidon ki paramarjan kibas ngau tenat bahaban ya syrot bat kitai kibasyong sok syong san kidon kibakum kita kim jus ngau tenat ban syong sok syong san don hateng ki paramarjan ying kibas ngau tenat baik ban ya syrot ti kane barok kami nakajing bisni kami nakajing atnot lada yo i ba khambet khambiang kiwei la mi gajing atnot la mi gajing bisni ba kum ta ter te kimi kan kini ki ai kamdon kata gajing i ki bom i ialah ka kenja kata ga de gajing long jong ki breu hagis ngi ki ba khaddo te wat ai ba mangabat mapi kum ki khon ke jong blai wat ai bengin don ya kan gajing long larangi pule na kabaning kong Timothy san khat pra katu haga baning kong Timothy san khat pra ka Bible kong kum ne san pra mdei khat pra mo san ka ba pra Henry lada unoro sumar sukher yalaki jonghi kamut it yalaki jong ki jaj ki kenja ki paradok para senam jayo bat kham tam yaki badai halaying kamut para bangat nalor ka ying ka sem la jong la kam don kata ka jing it para bangat ulalen ya ka jinget ngap bat ulong kham sneu ban ya ubam nget manga mapi ki banget larangim don kata ka jing it ka jing ya ngau tenat kata ka jing ya long ngau thu jing mot iwe pat la ka long nadu na ying la ka long ki para banget larangim don ya ka bakum kata ka jing long ka Bible ka ong ba uta ubreu ulalen ya ka jinget namar bakaktin ka jong belai kam syam lahikai bangin ya isi bangin ya sneu bangin ya shon bangin ya pejmat dong iwe henry bangin ya badu tau breu bakum uta ukham sneu mao wat ya ubam ngedro ong ka Bible tewat ai bangin long kumta next kabashipel ngangit bagatu ka abiang kumto kamdadon ai bandaya penlut porthan kabasipau ka ong ki ba klemma kata ka dei ka wai pat ka jinglong jong ki breu hakis ngi ki bakaddo tongin tho next line bun sin ni syam ya ka jing siu keliang Bon sin ni syam ya ka jing siu keliang ya ka basneu ngamut benong da ka basneu jing siu keliang da ka basneu ya ka basneu ni syam ya kata kajing siu keliang da kabasneu ia kabasneu rom khat ar khat nyeu rom khat ar khat nyeu bun sin gi jusyam kajing ya siu keliang da kabasneu ia kabasneu kamut ayu kata kamut ba om don jing ya ma ki bom ki baklem map ong kaktin ka jong belai khat ar khat nyau rom ka ong kum ne wat le mar keliang hanoro ya kabas niu na mar kabas niu
To perkat lupa ya ki ai ro ki babha tanat hakmat ki breu baro. Le ya ki ai ki babha ki bai tanat. Om ban siu keliang kabasneu namar kabasneu. Lada mangabat mapi kum ki Kristan ngi penpai kela da kabasneu ya kabasneu. Kitai gilek sneu yang ngaruk ngan lek lem. Kitai ki keren sneu yang ngaruk ngan keren lem. Telada ngalek kum ta kamot. Ngalaya persya ngalaya lek persya ya kaktin ke jong belai. Henrei ka ba ublai ukot yang ngi kalong. Bangin lek ya ki be itanat bat ki babaha kemat jong ki breu. Ta. Nang ta ka beniat namar ka beniat pi ai koma hanto nang ta bin ai ka beniat namar ka beniat to nyim dadan kam ban ya keren beniat hanto ka turu ngila ya sngutu hi kamut baka jing ya pen pai nia keliang ka jing ya daj beniat ka jing bitar iwei bitar turu bitar Maria kawang mo kam don syo kata kajing ya map kibriu kin long giba klem map ya katu ka beniat namar ka beniat pila banto Mathayosan lai pho pra ka dekot Mathayosan lai pho pra tongin nam da ya pule namar bakala syai hang to nang ta next line pento nang ta next line nang ta koma ngiklet baka keput kadai ke jautra. Ngiklet baka keput kadai ke jong utra. Kan mau bahaya kata. Ublay mauhi un penhiar keput. Ka keput kadai ke jong hang tu hang ka ju hi ka siti sikinong rom khat ar menne khat nyau menta khat khandai khat ar khat khandai hang ne ka ong wat long ma phi hi ki ba penhiar kput ko ki hap henrei phin ai jaka ya ka jing bitar ublai namar la tho ka jing penhiar kput ka kalong kajonga ngan le keliang manga ong utrai tika jing hikai yangi om tang bangin supek bat yo iya ka perthei ka bomdon jing yama henrei habangi yo iya ka perthei ka bomdon jing yama ka khubor lane ka lesson na ka benta jonga bat jongpi kalong bangi ngimdei ban long kumta ngidei ban long gibayamap namar bangi tip baka jing penhiar kepot kamdei ka jonga ka jongpi ublei ong ngan le keliang manga ailat yanga nai kerki nai le menta bat enda ula penhiar kepot ublei kai ka banjia tu beri kolong ke basir kai ka bau ublei kwa yangi bat kai ka bau Jesu hikai yangi kalong bangin yama Kolosai lai khat lai to angto to ngila ban tho kum ne kan u Jesu u hikai yangi bangin yama u Jesu u hikai yangi ba ngin yama to ngin nai da ya pet than sibon gitu khot Bible syapang kata namar bahagi gospel haba pipule keleng-keleng pensyam bau Jesu hikai ya kajing yama balada unong syun jong me uthap siliang kangap men pensya sa siliang bat kumta terter hang ne ha ka Kolosai lai khat lai la tho kum ne da kabayai sya paralok bat da kabaya ma paralok lada unoro udon kajing mudo yano kumba utrai ulama piafi kumtaro tolek mafi full stop naya buntin naya penjerong naya kenroi than naya penhe ya kajing ya kaja
ka jing shisha ka tien jong belai ka ong kumba utrai ru ulama pia phi kum taro tole ma phi lada ublei ulama pia ki pop jong phi kan ayu bamanga ma phi ngin ma pia ki bala sneu yang ni bon sin ngi chu duai ya ka jing duai utrai to map yang ni ya ki rengkang jong ni kumbangiru ngi map ya ki bala sneu yang ni henrai haga donot ngidang bat not ya kita ki bala sneu yang ni dene haba kumta kamot ngi arsap ngi duai arsap ngi lam ler ngi ong bato map yang ni ya ki rengkang jong ni kumbangiru ngi map ya ki bala sneu yang ni ngi thok peleng wala da ublai ulah tepro kenma te dei namar kata katau ngidon kam banlong ki bayamap wat ai ba manga mapi ngin long ki ba khlema nang ta ka ba khatwe to poi no syaga poi ba khatwe sakawai pat ka jinglong jong ki brio ki sngi ba khatdo kalong ki ba keren siar ki ba keren siar kiba keren siar kane ka theu ya ka jingkeren lorni sop sop na ka benta kiwe kane ka theu ya ka jingkeren lorni sop sop na ka benta kiwe keren siar kamot keren lorni sop sop naga benta kiwe kajing keren siar syaidan ka kentin baong pech siar mo habang pech siar ta kamot pech tu te keren siar kabamot bakren nakabenta kiwe tang ba mlong ban yo sngau mano sop sop gamot bajar mo keren sop ti kane ka jujia ha khamtam hapdeng ki kenthei kisenrang ru don hi tang ba tip lada ya bu percentage let's say riu phau nan nyu phau kalaban lech ki kenthei senrang kham duna ki don hi tang ba mdadai kata-kata kenthei ka jur bah ka jing keren siar keren lorni sop naga benta ki we wan mano haying jong phi ye song kai ya bam kwai hang to dep nang ta sa ong pat tang ya pha ken sia tho tang ya pha na mar bas ngau it te wat ju ong ya no mo dep tala penrit bahaya isoro bakom ta keren naga benta ki we Henry ngap bah itu ijo ibreo mo itu ijo ibreo iba kentiap nang tong to lek keren siar sop kumba ya phi le ya thu khana ya phi syapang katai itu ijo ibreo marsen mi ne yeng jong phi ilek sahayeng jong katai ba hakatai ru ilek kumba basutana katai ikeren siar pat na benta jong phi hata na kata gadau ngihap banlong kiba husiar ialah ka jong ka jingem dei na mar kata gadau to yak phi kum kiba stat om kum kiba be dakaba sius pa ya kapor kini kisngi gilong kisngi kiba sneo kin mi kibreu kiba keren siar sop kin ya keren rak tin na wei hawai rak khana na wei hawai Pia tu tang kato ipen he kato na po hawe kato kum ta ter bonsin ka sami ka jingya sneu para marjan teng wat cipara bahayeng bahasam kum ta ter kimi ke jing sneu namar kine ke jing keren siar namar uthele keren siar de uthele ya uthele uba keren siar te wat ai ba manga ma phi yo don kumno na pedeng jongi ki balik long kum ta te kal ajak buram hatu kata-kata
Kan mau nganget ba mdon kum kita. Yok kumno yok kumdon de. Wat ju penlut por ban keren nak benta ban yalor ni ki wei. Wat ju penlut por gitu ki ai baro. Pendep ye ki kam ki jam. Lek ki kam ki jam jing trai jing ta. Syakri ublai lek ye le jong kam ram. La de dei ba pin lek kai lek balai ngan ong ya phi nai lek hap lek. Ya syongkai teng-teng habadai badai para marjan ne para lok tang balek da ka jingmot om dei ba shulek ban yarak tin ya keren siar sop kum ne kum tai kata ga dei ka jing em kum no bangi dei ban em tenganget ba kata ga lak biang ni la ya snguto tongin sia pule ning kong Timothy san khat lai ning kong Timothy san khat lai ka Bible ka ong kum ne syapang kini ki keren siar ka Bible kong batru putet kinang melin ban long ki ba alhia haba ki kan tiap na yeng syayeng na kawai ga yeng ha kawai pat ki dei ki riu jai pde riu alhia kan mau ba te om tang ki ba alhia kata ka jinglong jong kita ki breu om tang ba ki alhia ga mot lazy mo om tang ba ki alhia Henry ki belap ru bat ki balor ni. Haba ki keren ya ki ai ru ki bom dei ban keren. Kala syai bah. Ki belap bat ki balor ni, belap bon ketin, belap bat balor ni. Haba ki keren ya ki ai ki bom dei ban keren. Bom dei ban keren. Ken mau ya kata. Tong nganget bangila syai naya penlut por than hang to next kaba khatar ka jinglong jong ki briu tongin ya pek saya kata ha kismi ki bakhat do kumno saki ai pat ki jinglong jong ki briu ha kismi ki bakhat do kaba khatar ka ong ki bom sut nyeu ki bom sut nyeu to ki bom sut nyeu wat next line pitho wat lada kilatip syapang ublei wat lada kilatip syapang ublei koma wat lada kilatip syapang ublei koma syapang kapop koma syapang kapop koma nang ta kajing bisyar bat kabainong namar kapop kajing bisyar ublei thomta ublei kajing bisyar ublei bat kabainong namar kapop bat kabainong namar kapop koma Henry kajinglong bom sutnyeu ka lapen ya ka doknot Henry kajinglong bom sutnyeu kala penet ya ka doknot kala penet ya ka doknot ban pai syaka jing shisha ban pai sya kajing shisha pi katang galong ka shisha hagane ka perthai ka bangi benta mano bam tip ya ka pop la tip bah syapang ka pop la tip bah syapang ublei la tip bah syapang kajing bisyar kajong ublei bat ka bainong ka ban sayo namar ka pop Henry kata kajinglong bom sutnyeu kalapen ya ka doknot banam la syuk ban pai syaka jing shisha
balai ka balang lane balai ki Kristan lane balai ki banget barok halor ka batep rei barok ya yuk rot ya kata kadai ka jinglong bom sutnya dah bangi ya keren ya kan ka benta kumbang ajuong ngapen kan mau biang wat ai bangin su ya keren tang bantip henrei ngihap banjet ya lade yo kumno kane ka jinglong kadon pedeng jongiro Matthias arpo sao lai po kandai ngipule hakapor gajong unowa kapor jong lot arpo sao lai po kandai ka Bible ka ong bat kim syam lasut nhau tat onda kalawan kata kajing silai bat kala rong no yaki baro kum taru kan long hakata kajingwan uko nubri Shua ka jingwan ka jau chiso. Kumba kalalong ka por ka jau Noah. Katba maham, katba khot, katba yatho, katba yalapro. Ka jingbom siknyau ka terei kibriyo. Bat kata ka jingbom siknyau ka terei hadu. Bakin da ya kendo ya kata kasngi. Ka ba ublay ula penslay ya ka perthai. Da ka jing slay om ka bakra. Bat kane ka perthai ka bangingi mentaro kan saya kendo ya ka bakut haga ba ublay unsa penjot no tiau kane ka perthai badai hangta balada ngilek bom sunyau ngin sababe ban nginem yo ngajim haka siti ba ar Petros ar lendong dekot ban rio layathu yangi balatho la yathu yakini ki jingja ki baladap kum ka jing shlai pornowa kum ga Sodom bat Gomora la thok nang yakini ki ai baro mdei tang bangin shu yathu kanakai ba shisin kasngi kane ka perthai la shlai de ka shisin kasngi ka Sodom bat Gomora la thang de ka ding dei tang ban shu yo ban yathu kanakai henrei la tho aga ar Petros Lendong baar dekat ban rio bala tho aga Bible yakini ki ai banlong ka warning ka maham ka jing maham ngamot ban ong naga benta kita kibamot ban em bom riu belai naga benta kito kiba em ka jing em bom riu belai la ai la penken mau la tho la record yakini ki jingja banlong ka warning nganget bengis ngotho tongin pule ar lenong dekat ban rio Petros bat haba la penlong de pe yakinong ba ka Sodom bat Gomora ula penrem yaki da ka jing pen kelon kram uda bu yaki ban long karukom maham yakita ki ban em bom riu belai kadai ka warning the day na mar kata kadau u Jisu u keren ro yakito ki kenten haba pen ken mau ya ka Sodom bat Gomora u Jisu keren ni te kenten to ken mau pi ia ka tengah ulat mo ken mau ia ka tengah ulat wat uji suro upen ken mau ia kibreo yang abat ia fi bagin ken mau ia ka tengah ulat ka jing bom senyau jongka wala dalam maham persyak bom long ban thai saden mare ban pet yap na kata kading henrei ka jing bom senyau ia kita ki jing maham ia kita ki kenten ka phai saden bat ka kala paya mau melo yo don na pedeng jongi ki bom sutnyau kane kalong ka khubor yangi te to nyen ya poi sya ka bakhat lai katoro kala syai mdon ni ai bangin daya benlut por than to khat lai ka wei pat ka jinglong jong ki breu hakis ngi ki bakhat do kadai kane ki baruna runar kibarunar to ngin tho komne kade ke jinglong usaitan kade ke jinglong usaitan kabalong persyak opposite ya ka jingjamno
Jisu. Kane kadai ka jinglong ka jong syaitan, ka jing runar. Kibriu kinlong kibarunar. Bat kane ka jinglong runar, kadai ka jinglong ka jong syaitan. Kabalong persya ya ka jing jamnot u Jisu. Dei namar kata katau. Ngiem hagane ka perthai. Ngio I ka jing yale persya. Ngi I ka jing dom ya ka jing bitar. Ngi I ka jing dukhi. Ngi I ka jing dok not. Ngi I ka jing runar ba kibriu kim saliaban syim ya ka jing jeng kiwa iban penyap. Ya kibriu ki bom don dau bom ye kami na ka dok not ka baruna. Bat kane ka jinglong runar. Piban batai ya ka jinglong runar. Ngihap ban kan mau ya ki marat klau. Ki bakan syah. Kitu ki merat klau ki bakan syah ki basniu haba pet ia ka jinglong jong kitu ki merat klau bakan syah dei hang ta phin yo I ia ka jingmot jong ka kenten runa bom don jing sngaulem bom isen bom don jing map bom don jing tip lem syo don jing kta syo don jing sngaul syo kata ka de ka jinglong runa bat hagini ki sngi ki bamenta nado ki khna ki badang ret kiladon ya kata ke jinglong runar. Bat kane ke jinglong runar kadai ka balong opposite bat ke jing jamnot mo ke jing jamnot. Te namar kata kadau ke jing runar kadai ke jauh syaitan ke jinglong ke jauh syaitan bat ke jing jamnot kadai ke jinglong ke jauh Jisu. Te lakhot yang abad ya fi bagi dei ban long ki ba jamnot kan. U Jisu hau Matius kat way arbu kendai. Matius katway arfu kendai uong ya gitu ki kenten nabanga uba loy bad uba jamno hikai nanga long kum manga pertu bod nanga learn from me hikai nanga uong nabanga uba loy bad uba jamno ken mau ya kata kum kinong bod ki jong Jisu kajing khot yang abad ya fi kalong bagin long ki bacam no komu Jisu te kata gade kajing khot ka jong belai hapdeng gane ka perthai ka bakum kane ka badap de kajing dom hapdeng gane ka perthai ka bakapop kalanang yang rasong gat panang mi kisngi tengin kan mau kane gade kajing khot ka jong belai tong ngangej bakataro kam dadon ai than bagin ya keren kalong no baladangi lap bat ngi syam yalade kumno philap yalade ba philong ki barunar phimdon ya ka jinglong jamno phihap ban kala ka bamot ban duai ban pan no belai ban ong trai weng no ya ka jinglong ka basneu na ka dok no chonga ai ya ka jing jamno ka jau Jisu an pendap ha ka jing chonga baki wei ha baki pet yanga kin yo I ka jing jamno ka jau Jisu ngangej bakata bat kata hi kadai ka jinglong riu belai ka basisha ngilai poi hang to ka bakhat lai deh khan lai tao nyin ya pe setang iwe bakhat sao setang ini ye khat sao ka bakhat sao ka jinglong jong ki breu hagis ngi ki bakhat do kalong ki bom e ya ka babah ki bom ya kababha te habom ya kababha kabamar ya persya bat kababha kalong kabasneo kabamot baki breu kin ya kabasneo kinem ya kababha usaitan ulayo ban penrung jubor haga doknot jong gibreu top next slide usaitan ulayo ban penrung jubor ha gibreu ulayo ban penrung jubor ha gibreu ban ia kabasneu bat ban shon ia kabah ban
ya kabasne ba ban shon ya kabah nangta kane kalong mar persya ya kaktir ublay kane kalong mar persya ho ya kamon mo mar persya ya kamon ublay kane kalong mar persya ya kamon ublay kibriu kin long ki bom it ya kababha kin shun ya kababha bat kin it ya kabasneo kata kade ka jinglong jong kibriu hakisngi ki bakaddo namar kata kadau ya ubriu ubabha ubayeng haga jing shisha la isi ubakren ya ka jing shisha la shun la kentaj bat la isi daki babon henry ya ubriu ubatre ban ya klek jak tonglang ubriu ubatre ban ya compromise ong akapareng ya uta ubriu ki ong une de ubriu babas kumta ke namar balai namar kata ka de ka jinglong jong ki briu hagisngi ki bakaddo te hangne haga bible Amos kitab Amos san khatsan ublay ong gini ki kenten san khatsan to shon ya kabasneo but it ya kababha but to penyeng ya kajing bishar haga khardap le se utrai ublay ki paj un le isne ya kajing ya kibasa ucakap shim yi ti kenten nakhamat to shon ya kabasneo but it ya kababha ai bakane kan long ka kubon kaba ublay ukren yang abad yafi bangila ban snauto ya ka jingmot kaba shisha bat ya ka jingkhot ka jong ublay ka kumno ublay ukhot yang abad yafi te tongin ya sange no syang to da ka bangia pet ngia pule syapang ka jinglong jong ki briu hakis ngi bakaddo om tang bangi syya pule ban tip ngaban biang sasisen henry ngi pule ban eksamen yalade yo badon kum kita ki jinglong hangiro tengin yo ban kala bamot ngin yo ban bretno ngin yo ban duai ba ublay un pen khot yangi un yarab yangi bangila ban em kat kum kamon ka ba khot cho te tau blay un kerkhu ublay un yarab yangi ngin saya beteng pat hagane kata yeu kabanwan